Nakal yang ju Presiden Kathma Urang Li Kong Angela lepen sengau ya kajing bagi samla bakat prasnam seneng ki bakwa ya ketika henrai tang namar bagi klamla pan register ya ledi na kajing bamdon ya ki phone badon ya ki apps batru ki bamdon ya ki komputer la jong. Nakal yang ikong Angela ila kerpat ya sarkar bakan perkat jengai da kumwai pan namar kumhakane ka por ki bri don kam jingyada nau niuk nyang jimpang. Ile thuru padon ki samla ki bla dap register di kam maswa henry anda kila poya ka page man book ya ketika ka page ha ka website ka crash ni ka suja la ka ja ni ka pan e-bed bala dap book borok ketika na ka benta jong kitarik bala bu man aya ka ni ketika bakon thop ya borok ki hospital badon hanong ba kani ka pan lengo ikini ki samla na matang hadin khndiat por beple ka portal ban book tika la supan e-bed bala dap book ya borok paralok samla jongi ki bakat pras nam shaneng ki baya kwa banyo kan ketika covid ki persang ki pau kan ta ban register ya ladi hakat ko Coin app hendrai kimyo but la poi hakat ko app ko collapse no tingi smutu ba kadon ka jinjar mo ban register ya ladi but ni kwa ban dawai ka sor na sarkar kumne ba haba ki don ki ni ki paralok ki ba kwa kan ketika mendai ban penjenjar pada yaki ban yo ban shim ni ketika ngisung tu bak central government ko ong bahak barok ki hab register kan ka Coin app hendrai haba kam trekam ni kentui ka state government ban reject ya kan ka app ban wat kilat lenti de kiwe namar ba ka central government kala fail menta ka ong ki state ban thiet hi ka ya ka vaccine ru tingi ni don ka hok kom ka state ban persang ban wat ka we kalat kom no ban register ki ni samla ki ba kwa injection but bakadika health emergency menta ngimla ban shu apsa ti kilong ban shim ki kerteng le se ong yaki bakila ban shu wan chikini ki UPHC dispensary kumni kumtai ban yo ka injection kum bangi le ma hapor baki khot yangi ki ba saw po san snap strong ni shu ya ni shu rum ha ka PHC ki shimi tu EID jongi ni register tu ban ngi yo ketika handai sa ka wei bede ka jing ka ba lami babun ki paralok ki ba de ki nong bala ki ba trying brio ki pentip shangi ba kimdon ID ti hendrai ki kwa apa daya kan ka injection namar ki kwa ka jing yada namar makilele ki haban le bella tingi haban wa de kalat kalenti ba kumno ngin pediang ya wat kum kita ki bri ki bamdon ID ngimla ban chumut dot babarok ya don epic barok ya don ID ti ka state government ka deban solve kin ki issues immediately namar ba kumangong we are in the middle of a health crisis and emergency ngimla ban pen slam show namar kan ka jing aitika ba ka vaccination ka de ka we kalat ka bangila ban yada ya ladi ba ka jella bat bangin la ban job ikan ka khlam ti shu ru ngi de ban kan mau ba ngi de ban ai ya kan ka injection what chakiniki district towns ru ngim de ban focus tang ha shalong namar ngio imenta ba klasa prang ha wo chakiniki khapsor ba chikibe ki than what west Khasi Hills kumnikum tai ru kala ki ru kan ka jing yo ni kunyang covid tingi hapet bakan biang kan ka jing sam jong ka vaccine bat ru ngatharai bakan state government kamnum la dalai ru klem da trailang bat kishno le se kishnong ki la ban ya ni we yeng la ne khot ki khna samla ki bakwa e kan injection register ya ki ai kan ja token ba ban penbiang ban pet pe por bangia le chimi kata injection kamnum don ka jing lumbram ban ya bun brio baka di bandon kata ka jing ya jingai we ni we ba ban ya phong mask kumni kumtai hendengim de ban bu kini jing ahmat ban khanglat yaki samla jongi ban yo e kan ka vaccine ti barok ni de ban ya demand ka state government but it has to get its act together and ensure that all the 18 plus are vaccinated because they want the vaccine but just because they can't register they are not getting it bon ki bre kim dan smartphone kim dan computer tingi hapan perkhat kum we nim de ban shu long ki babe tu ba ong central government le am tangin le am ta te paralok barok hirup hidi ban kan tu bat ya demand na ka sarkari kan ka hok ka jongpi